Ka Society for Environment Protection and Sustainable Development kabade ka way ni society ka bakmi na kabenta banyada ka may mariang haringkat ka HITO creator shi area mentak si santrek jelio aja apulai kila Rakhe simburam ya kamariang lene ka World Environment Day da ka Jingthung Deing ha ka shnong creator shi ha ka ne ka si lai dan lang chairman ka Society for Environment Protection and Sustainable Development ba WN Dakar ba secretary ba Simon Dhar haringkat kinoilam ka HITO creator shi samla lakhan Dakar publicity secretary samla bishes shalla barkiwe de nakalian kini kinoilam jekite ki ar kenhuan kila kentu ya baro kinang shishnang ki dai banche me ka jingir kli aga banyada bat penne pensa ya kamariang ki klau ki kitab namar bangla I ba ka jing pinjulor ba jing pinjat de kamariang ka jing pom pathari ki deng ki si ka alang sheba pala thagini kisngi bon na pedang kinang shishnang kinang tang ban pinjat pinjulor rei ban thungpat kim sham la shem ya ka jingir kli na ka benta kala sha ba ka pateng ka banwan la pen kot ka karwa no publicity ka HITO West Jante Hills usamla yung ki pasa Sudah. Rara.